Yakani kapor kaladai yangi yakabangin sedangno yakani kajialap kajongi hakani kajaka semua nakabenta kajong pi baro kiparlok kibadon hakani kajaka kibashong hakidukan bat kibaya hakilenti kisingkin nakurpat berngakhot ye nakabenta kajong pi wafan a yakapor kabashipang kajong pi hakani kapor Nidon geng hakani kajaka pekumda hakani kapor kaladai yangi yakabangin sedangno ya kani ka jinyalap ka jongi ha kani ka por ngan lai ban puli ban ngana ka shithi shiginong room kala nong ka baningkong ka khot ka ba khan riel bat khan nyo gaktien ka jong ble kong namar ngam sno le ranya ka gospel ukris na ba ka long ka bor uble ya ka ban pen em yo way pa way ubanget ya ujiu ningkong bat ya ugrigru na marhaka la ban pawe ka hok uble da ka jinget sha ka jinget kat kong balatho henry utau ba hok Utau bahok da ka jinget unyo em Kaktien ka jong ble ka ni namar ngal sno le ran ya ka gospel ukris Upol hang ne ukren ya ka ni ka gantien da ba ngam sno le ran ya ka gospel ukris Namar ka gospel ukris ka don ka bor ya ka ban pen em ka dor ka bor ya ka ban pelat luit ka don ka bor ya ka ban pen kia na ka benta ka jong pi de kom ta ngi yang ha ka ni ka jaka Klam kano ka jing le ran ne klam kano ka jing sno le ran hinre ngi yang hakani ka jaka ya ka bangin ya lapet ya ka ktien ka jong ublay barchu shong ini ina ka shithi baning kong shiginong koren kalenong ka bakhandai ka khot ka bakhandriu ka ktien ka jong ublay kong namar ladang ya lap ya ka gospel omdan ka daw ka jingle kemen yanga namar ya ka ta ngam ban sie ban le a kordet yanga ladang ngam ya lap ya ka gospel hi habang ya lap ya ka gospel Omdan geng kanu kabangin lekmen lane omdan kanu ka daw kabangin lekmen hinring yalap ya kani ka gospel ka jong Chris ka day ka daw ka bau Jisu ula ai geng ka hukum syangi iway piway ya kabangin lek siya ka pertay baro ka way bat bangin yalap ken ya ka gospel ka jong Chris barkong sisu akor dit yang ladang am yalap ya ka gospel akor dit Yangi iway piway ladangi ngimialap ken ya ka gospel ladamangi kibalatip ladamangi kibalayomat ngimla banialap ya ka gospel ka jong Chris lani ngimla baniathu shakiway pat kalong ken ka bakordit ha ka jingem ka jongi Em thêm mai thằng nghĩ u ai chỉ nghĩ cho ngư bóng chiều cờ ya ro ya ro u long u play by ai nhé u long u play
สุขมาบางจูก็ตายนี่เองคันนี้ก็บ้ามันเป็นนามในก็จิงคราวก็จิงเย็นก็จงเองก็ตายอันเลยจงไงก็จิงเล่ก็ที่ก็จงเองแล้วก็จิงคราวอันเลยก็จิงเย็นก็จงเองก็บ้านิ่มลาบักซิวก็เลี้ยงก็ตายอยากก็ไอ้ก็บ้าไม่ละเนี่ยเอาเลยก็จิงจงเองก็ตายแล้วก็จิงซิวสปาก็บ้าไม่ซิวเอาเลยแล้วก็เดียนะตายก็จิงเองเอาเลยก็บ้าไม่ไอ้ฮังงี้ Jesus ai me da si sa incontrare da ei me long si spa jongi me long perché jongi trai me long per jongi incontrare Jesus trai dan da ka wisu me long per Jesus me long Pagayang hang ni ban ay ka testimony ka balingkot ka bakumnu ka ching im jonga nalong ha ka buat bangang pat syam utrai bat ka ka ba utrai ule ba ka ching im jonga hadin bangalamat bat ngalap den utrai ha oi kisgi ki po ka ching im jonga adu banganang kena adu banganga sama ka ni ha buat bangang syam utrai kata ka ching im ka jonga ka long sya ka ching im ka balong bam dan ching suk ka ching im ka jonga ka long ngat ngadat ngabiang re kata ka ching suk ka darut jonga ka ngat kata ka ching kiman ka bang ngadon kam jusa ne anga ngasyam kicing kata kacing suk anga kam ju nek sa kam ju dan bala dang ale kuno ya ki parlo adan ki baling masem hai baro andre kata kacing suk kada du junga kam ju dan bak ngaju pusan ade bangaji ong bali bangalong kumni ngaju ong ade teng ki parlo ngaji thu kacing syam jeng ade bali ngalong kumni teng ngapang ru tanah kada bangam dan kacing suk teng ngaring rei kho teng kata kacing im jumlong jonga ka penong nga bangam kacing suk kan liat ru teng kali ki parlo ki jonga teng kali ahi ngasem yang mulai kamdei kadi kaji kendu ko champi henry suki utrai percaya nga banghaban premo Yesu badai tak anda bangalap din utrai Yesu hanta ngayo ka Yesu bad
Bat di anda tak habang ala pedeng utrai Jesu. Ha usnem arazar arhuwe benai mach ma pedeng yu Jesu nang pedeng ka cing ka janga. Bat di adu une usnem bat kat adu kan ka khidmat. Ngadap sya tak ka cing kemen ka cing utrai ule phala ka cing ka janga. Upun dap eta ka cing suk. Kumba ka gospel jong yu anas Jesu ka cing suk ka banga ayapi. Ka banga perthai ka ay re. Kumba nga ayapi. Bat di lembakan ni perlu pa ingayang hang ni ban phala. Bat pentip sya pi. Lada don na pedeng jong pi. Pimdan sisya ka cing suk. Kumba nga don ha ka pom sya ngam dan ka cing suk ka cing kemen. Ka cing im jonga ngabiang hanre. Kata ka donut jonga kalong thali. Bat ngaong ipi perlu pa i deng Jesu. Ni tak anda, ni tak anda hanta ka cing suk ka sawan ka donut jong pi. Ni tak anda hanta ba pilak deng Jesu. Jesu nok pedeng suk ya pi. Bat hang ni perlu pa i ngayang hang ni ban phala ya pi. Mane thu ya pi. Ya ka cing bah ka cing utrai sisya ka cing im jonga. Ada dapat ngamat sisya ki kamba ki cing utrai. Ki cing im ki cing keduk jonga ki kamba sisya ngasa tu sisya baka di ka cing ka cing utrai. Di ka cing bah ka cing utrai. Bat kham tam perlu ngai thu ya pi. Wala da pidon apre ka cing ka cing gale tuwat ki utrai. Pidon apre ka cing pang ci tam pai ci utrai. Haba pidon apre kita ki cing ki lang tari ki ba ba pi sung thu pam dan cing suk syu. Ba ong pi ba Jesu ulong ka cing suk. Jesu ulong kalinti. Bat ong pi parlo pa ngadan hang ni bane thu pi. Jesu ulong ka cing suk. Badeng ya Jesu sya skor ka tin ka jong re ka ban yalap ka ni kapon. Hang ta pun syam ka cing jatha ya Jesu. Nama ka donut ka jong ka syam ka cing jatha ta bangi pai ci Jesu. Nama ka ni ka donut ka jong ka de ka donut ka bala persat man sa doble. Ni syam ba ni pai. Klam uble yim long ai ngilong ta ka donut ci sya. Ka de pa pi pai ci Jesu hang ta pun syam ka cing suk. Ka pulang Awe pina ka tien ka jong ublay. Kadai u Jesu un pelait lut. U Jesu un pelait lut. Ka Bible ka yatu yangi. Bala pensle ya u Jesu ban yalap ya ka gospel siya ki baduk. Abang yalap ya ka gospel siya ki baduk siya mud siya ki briu ki bompat. Yo snow ya ka gospel ki briu ki bompat siya mla ailat ya ka jing tray gospel. Bat ka Bible ka yatu bala pa ru ya u Jesu ban penpena kajing pelaj ya ki baset bendi badan penpet ya kita ki khmat balam matla badan pelaj no ya kita ki balapan sitop kawi na ka benta ka bau Jesu wan syakane ka perthai ban le kalong bau Jesu wan ban pelaj lut kaktien ka jong blai ngan pule ka to ka ne ki benta na kaktien ka jong blai Hagane ka klip mat ka pamenta na ka gospel ka jong u Yohanes kalonong ka pra ka dekot ka balai po ar bat ka to ka ni ka dekot na kanihi ka ju kalonong ka Bible ka ong bapin yo itu ya ka jing sisya ba kata ka jing sisya kan pelat no ya pi kilaya tu ha u kilay ong ngilong ki sembai u Abraham te menoru ngim shim la shong rao hang no ru te kum no me ong an pelai lut ya pi Jesu ulaya thu aki sisya nga ong hapi ba ubriu baro ubayai le e kapop ulong umrao jo kapop bat umrao yai sa haka yeng sirta henrei ukun uyai sa baro sirta namar katala da ukun ula pelat no ya pi pinlong ki balalat no da sisya kani kalong kaktien ka jong blay ka bau Jesu Ukran uang ondah ba pila itu ya ka jing sisya kata ka jing sisya kan pelat lu ya pi hakata ka bor kidon kini ki riu niam kidon ki briu ki ba akila de kita ki nong hikaya ki hukum kidon ki briu ki belas ngau hop ki belas ngau tiktok aga jing em jong ki lawan ban kren show Jesu ki ong ngilong kita ki sembai na Abraham ini ki jiu ki ong ngilong ki sembai na Abraham ngilong ki nong yo pateng na Abraham katkum ka hukum henry mentame ong baon pelait lut yang ikum no on pelait lut ngim chim long kim rao jong no hakane ka perthai kum no lane nang no on pelait lut yang i lese paralok ba ye ki samla ki long kemi ki long pa hiru pinbu ya ka ju lese ka jingkeli Barang balai badan kamban pelai lut yang ngawan yo kat bamon ngalet sayo kat bamon ngalet tiet jing tiet kat bamon ngalet caklau ngalet cakakarap kat bamon om simdon ka jing sate yang hang no ru balai badan kamban pelai lut yang kata
se kan don ka jing kliap leng jong pie ni ka klip mat Henry ka Bible ka yathu yengi u Jesu u yathu yengi uang uta ubayai le ya ka pop ulong umrau jong ka pop uta ubayai le ya ka pop ulong umrau jong ka pop ka baneng kong ya ka bau Jesu kwa ban pelai lo ya ubriu kalong nagi kenjuri jong ka pop kata ken ka de ka bentang ka baneng kong ka bau Jesu kwa ban pelai lo yengi nagi kenjuri jong ka pop ki kenjuri jong ka pop ki de ki kenjuri ki ba kham khia na ki kenjuri barok ki kenjuri jong ka pop ki long ki kenjuri ki ba kham shirkai ki ba khama ban ya ki wei pat ki kenjuri ki ba pila ban yo ida ki khmat jong bi ka dau ka long ba ki kenjuri jong ka pop ki dang ki yai ring yo brio pat nim la ban yo i ya kita ka Bible ka ong man ba brio u yai le ya ka pop ulang umrau jong kata ka pop na kata ka daw ko ki paralog ba ye ngim sim don na kanika jaka ban pen shakti ya pi ngim sim don na kanika jaka ban wanra ya ka kubor jong ka jingdu jingkermen ngim sim don na kanika jaka ya ka ban pen kuslai shu shu ya ka jingmut jing perkhat jong pi en rengi don na kanika jaka ban yalap shapi ban yatho shapi badan don tang uwei ubala ban bethat ya kita ki kencuri jong ka pop bat dei tang u Jesu Kristus Ditang ude u Jesu ubang ngingi alam wanong perkhat bapila bani lehi dala ka jong kabor ya kapop wanong perkhat bapiong bangala ban lehi da ki buit ki bor jonga ban pendekut ingin ki kencuri jong kapop pinomla kadau kalong bakak bapidang lehi dala ka jong kabor pila ban ya le mentah kasi Henry la syai pila kumju ngila ya kendu sibon ki brio Kibala isen syukai habang isupet yaki dakata kakmat do jongi kumno bak ka drugs ka jingdi drugs kala ring merau yaki kumno bak ka jingdi buat hagi kiat ka kenja ka jingdi dan right berkiwe ki jingdi penbuat kila ring merau yaki dan we parlok ubanga itau kun ula pelat no yapi pilong kibala lat no dasisha lada ukun lada u Jesu Kristus ukun nang ne kawon ukun jong blei u Jesu Kristus lada u Jesu Kristus ula pelat no ya pi pilong kibala lat no da shisha para lok bai de tang u Jesu bala ban bethat kita ki kencuri ki bangim la ba yui de tang u Jesu Kristus bala ban pelat no ya pi na kata ka bendi kabala syaset ya pi de tang u Jesu Kristus na kata ka dawi wanra ya kane ka kubor jong ka jingkermen lada pila syaring mrau ka pop to kermen ha kane ka ski baka don ka bor ya ka ban pelat lut ya pi lada pi bu ka jing syania baka jinget ha u Jesu Kristus ulang ukun jo ublei na ma lada ukun ula pelat pinlong kibala light no da shisha nang ta shu u Jesu uwan ban pelat no yangi om tang na ki kenjuri jong kapop Henry u Jesu uwan ban pelat no yangi na ki kti ki jong u syaitan u Jesu uwan ban pelat lut yangi na ki kti ki jong u syaitan ki don ka bor ka jong u syaitan hakane ka perthai ka Bible ka yathu yangi ba u syaitan ude us im jong kane ka perthai us im jong kane ka jingdom de u syaitan u pensoi ya u Jesu men ba u Jesu dang don hari klau ban sha jing et sau po ski sau po miet bat u ne u ju syaitan u dang don ya ka ban pensoi ya ki babun ka Bible le ka ong ba u syaitan u pen mat la ya ki khmat jong ki bonnet kenang bakinom yo i ya ka jing shai jong ka gospel na kata ka daw udon uneu setan uban kenyak ya pi parabor ban rung sya kapop udon neu setan parabor uban penlong ya pi ban kren ki ketien basdiu ban ya syok ban ya mai ban klem ban auria udon uneu setan uban kenyak ya pi parabor ban le ya kano ka belong persya ya ka mon ka jong ublei ka Bible ka yathu yangi hakane hi ka ju kalenong gospel yonis pra ka dukot ka basau po sau ka ong kumne u Jesu kran yakini ki kentien syakini ki riuniam
Wang pi pilong nau kepan jong pi usetan. Bat pi akwa. Bat ya ka jingkwa jong tau kepan jong pi mon ban le. Bat utau long nong syok no brio. Nadu ka ba menengkong. Bat ju yai sa ka jing shisha. Bat ka jing shisha kam don satya ha u. Haba Ukraine ni ka balam ler Ukraine ki kila kibala ka jong. Naba ulong ubalam ler bat ukpa jong kibalam ler. Ka Bible kaya thu yangi bau setan ulong syono brio ulong balam ler bat om tangkata ude ubom Ukraine ya ka jing shisha namar ulong ukpa jong kibalam ler. Ka Bible kaya thu yangi baka perthei ka thia khop ha kane ka thia khop ha kata ka jing sumar jong utau basniu lane ka thia khop apo jong utau basniu ong ka tien jong play yuwe yo ne san khandai nak taka daw ko ki parlok ye abang ipet ya ka perthei ka bangi em om dei tangi ki jakasor wala ki jakanong kendong pinyo i menta ka perthei ka thia khop ha kata ka basniu ong ka Bible ka perthei ka rikop yelade ha po jong utau balam ler ubalong usoitan namaru soitan unterwa ya ki bas ngobha ki bas ngau tenat akan ka perthei usoitan unong ya pi di dakakiat pinyo jathai usoitan unong ya pi lecha udrox unwan ra ya ka jing jakwa lane kata ka jing ja ban penjaya ka jing terang ka jing sliang perthei kan ringpa badu setan un kring ye ki brio ha kata ka rukop na kata ka daw ngi ha balong husiar bha dei tanggak tien ka chong play kan ban batay pi ka ban ya thu shay pi ba pin tip ye kita ki puithap ban ye kita ki bor ki jong usetan kum balong ubesen ngalaw pi besen deu jing thau uba platam ujing thau ubale sengi isi hadu kata kenal ko ki parlok baye dei tang uji sukres ken ubala ban pelat ya pi nak takadaw ngiyala pa uji sudan ka bor ya ka ban pelat doy ka benta ka balai ka Bible ka ya thu yangi ba uji su wan ban pelat loy tro nakabor jong ka jingyap uji su wan ban pelat loy nakabor jong ka jingyap ka jingyap ang ne ka kren ya kata ka jingyap ka ba shirkai ka jingyap syaki bom jukut ka ba kren ya ka dujok ding uji su wan ban pelat yangi nakibor jong ka jingyap ka Bible ka tu yangi nakak siti sikinong rum riu arpolai kong ka painong jong ka pop ka day ka jingyap man ka bau priu ule pop ka yalam sya ka jingyap bat ya ka ne ka jingyap kaba krene kata ka jingyap kaba penyaklat ciunom ya ubriu na ublay kacing penyaklat ciunom ya ubriu na ublay kata ka jingyap aga dujok ding ban ujisu udon kabor banwan ban pelai lut yangi nakabor jong ka jingyap naktakadaw u apostle Paul uang jingyap hae hano kasni jong pa ka jingyap hano ka bor jong pa namar uji su ula job ya ka jingyap da ka ba uyap halor jong ka ding pna uji su ula job ya ki bor jong ka jingyap da ka jingyap jong u halor jong ka ding pna ulum Calvary na kata ka daw ko ki parlok ba ye uji su ang uta ubanget hanga la ula yap andre unyo empat utau banget hau Jisu walada nakanika perthehun khatno enre kata kamde kajing yap ya u hagawe kasngi un samipat hagawe kasngi un samipat nakajing tap banun em ban utrai jiunam lada nang penslam lese ya kata kajing rongno bakalwan haganika perthei lese ngi baro hagawe kasngi ngin saya kenduk ya kata kajing yap ya kamet jongi lese on satap haka senduk ya brio bagi brio kin sa syong saudong ya kata ka senduk ya jongi enre kataru kampat dei ka bekut cisien bangila don ya uji sukres uji sula pelat yang ina kata ka jingyap ka dei tang ka jing penyaklat ka basipor enre ka we ka ngingin samipat
baka Bible kaya tu yang i bangim nginom long siu bat temen om dan kena barok ngilong samla hau trai hakai hima ki peneng lese kani ka perthe bis ngau du bor namar ma pilat temen bis ngau telat namar ma pilat temen abau Jisu ulang ublei uban pelat loi hato pikwa ne em ya ka jing lait loi hato pikwa ne em baon pelat ya pi na ka jing ring merau jong ka pop hato pikwa ne em ban pelat loi ya pi na ki ken juri jong ka pop ne pi dang kwa baon sha ring merau bat yai ring merau hadu ba pinda dukut men siam namar ka Bible ka ong lada pia perengkat bat ka pop ka bakut jong i kalong ka dujok ding henry onda bala sat no ki pop jong i ngin long kita ki bala don jing kermen ka Bible ka ong suk kita ki bala yo map no ki pop suk kita ki bala sat khu ki jan kup jong ki ko ki parlo ba ye hato pi kwa lat nem na ka pop hato pi kwa nem ban yo lat na ka pop hato pi kwa nem ba ki kan churi jong ka pop kim dukut no ha ka ne ka sngi ba ka ne ka klip man de tang ha u Jisu Kris ken hato pi long umrau jong ka pop lada pidang long umrau jong ka pop de tang u Jisu ban pelat no ya pi na kita ki jing kumrau jong ka pop wat nom sange no ban yai le ya ka pop adu kan ni ka klip man wat ong bangala ban le ya ka tada ka bor jong pi pinom la pin hap shi hap aju shi aju en ringi dona kan ni ka jaka u Jisu dona kan ni ka por wala na ki khmat jong ngim la ban yo i u Jisu pet ya ki dono jong pi utep ya pi da ka kerteng badu kwa ya pi ba pin long ki balalai namar sisien bau khod ula pelaj pin long ki balalaj no da shisha ngilayalap bau don usaitan ubate ubakum ya ki brio u Jisu don ban pelaj ya pi na ki ki jong usaitan ka Bible ka ong ya le percaya usaitan te un pet ya ka Bible kam shim la ong to ya le percaya usaitan te un tur piang sapi enre ka ong ya le percaya usaitan te un pet ya Bila ban yale persya di tanda kabor ka jong ublay usaitan ukyo aba uyos no ya ka kerteng ka jong u Jisu usaitan upet yap aba uyos no ya ka kerteng ka jong u Jisu balada pila don yu Jisu ka donut jong pi pila ban job eki bor jong usaitan baraba pila don yu Jisu ka donut jong pi ka jingyap kam don bor syu ya pi ka jingyap kanom don bor syu ya pi hato pi kwa nem ban yo ya ka jingyem bom jukun hato pi kwa nem ban yo ya kata kai hima ki beneng ya ka baka surak la siang da kak siar ka banela ka surak la siang da kak siar ka banela om don syu ki umar ktangang ta om don syu ka jing kurslai om don syu ka jing jenjar om don syu ka no ka jing that ka jing luat om don syu war ka jing yap kam don syu ong ka Bible hakata ka hima ki beneng baru Jisu la pen kre ya kata ka jaka ublei wong u Jisu wong ngangan let no men bau dang don kan ka pertai wong ngangan let no ban pen kre kata ka jaka ya pi bar hang ta banganga don piru pila ban long lam u Jisu la pen kre ya ka beneng na ka benta jongi lada pi sulong la kloy ban wan sha u hang ta pinyo ya ka jingkermen namar de tang ma u bolong ka lenti ka jing shisha bar ka jing em deu Petros wong om don ka jing pen em hang no hawai pat en rai de tang da u Jisu Kris u Jisu i wong dala ka jong ka cintur om don mano bala ban le chok pa en rai de tang da nga kataken ka de ka kubor jong ka jingkermen kataken ka de ka kubor ka bapa paralok ba iye ka kubor bapa kalong u Jisu dang don ni ka ban pelat loit epi u Jisu dang don ni ka bor ban pelat loit epi na ki ken juri jong ka pop na ki ken juri jong usaitan bat na ki ken juri jong ka jingyap Happy